Kani gede ka All India Radio Shillong ka khubor ban puliri ka sanli jana kimat bakong sanjong ka khubor. Yasoy sa skular MOU kari India bat ka Gulf Cooperation Council bani tre lang ha ka jing te lakam ye ki jingyong jingman ki bakta ye ka thang bat ha ka perthei. Na pedang kindri mut gi koidi ki balaj pet na Joy District Jail ha ka si sajang sawmut na ki la sya bom yap ha ki pai ba. Syakem no nungyalam jongki company bian ki badan jingi day bat ke China ki batri kam na po kari India. Bat rakhi ka tanat sipai BSF Meghalaya ya ke jingdap nyu pusan snem ke jingi lak lu kari dai ki sur idri ha ki caka kapot. Ki kubor ki babnya. Menteri Ratnat ki kambari jong sarkar India US Jaishankar ulasoi ya ke skular MOU bad Secretary General jong ke Gulf Cooperation Council kata ke GCC unaye fala Mubarak Al-Hajraj halor ki sinjam trekam hapdeng kari India bad ke Gulf Cooperation Council. Dr. Jaishankar ula penang jingelang ru ban nikmat ye kini ki arri bad unayat ha kaba kile keren ya tai halor kabanta kaba kongsan e jong ka jingi trelang kari India bat ka GCC ha ka be de ka jinglang jingman ka bamenta ha ka tahan ni jong ka perthei bat ha ka perthei hi sitlum sawut na pedeng ki ndrimut ki balalait pet na Joy District Jail ha ka si sajan balala kila sya bom sya tiet ha ki pat ba hadu bakin dayap ha ka be ka klau ka ba ha Shangpung West Giant Hills District in Kesngi. Kita ki bila sya bom yap kilong u I love you talang marsan ki tariang usidor ki dekhar bad u lot star tang. Ya ki armut ki beipat ki bila light pad om sin tip shu ki dan shandu. Kani bijingja kala jah ka por mba lai biji janit haba uwe na pedeng kita ki bila light pad tu na patok ulalik thiet bam na kowe ki dukan snong bat kinong snong ki bila itu iki ki pentep marmar sa ki bor punya snong bat sa ki para nong snong ki pat ba mari yo jintep ki lalip ban kerkut iya ketika klau bala suba ba kita ki brio kiri tengen ka ba hamuthong sangpung bat ki la yo kem bat la bom la tiet kita ki runar hadu bakin dayam ya ki met yap jong kita ki samut lara sa Joy Civil Hospital na ka bantaban le ya ka postmortem bala penong ru iki jing toket do majestor la ban pen kan mau baha ka sipotrik unai lur kat kum ki khubor na katnat pulit le thu ban ringut ki brio ki lalat pet na ka patok jong ka district ka bah Joy hadien ba kila show bat thombor ya kinong apahra jong ka patok ki berang don ha ka kam kini ki lalat pet ki kentup yo I love you talang bat u Ramesh Dekhar ki bela dengti ban peniap ya armut kinong nya kali kamai kata udami hipaya papeng bat u full moon kharsono ha upnai nai la balala ha Joy sangut naki kide ki bila syakem halor ki kambean bat kidang don ha pedeng kicing bisar bat wei ude ukoi di ubala dep syarai pendem ha ka ing bisar unang lam uba penyat ye ki kam jong ki babun tili ki company ki batang kanam ki badan jinge day ba ka China ki batre kam hapo kari India da ka babu ru ya ki director ha ki board ki jong ki balong tang kum ki tin shop ki bam dan bor bat ki su penya ye ki kam bala batha da utai nung yelam ula syakem no ha ki bor ka an Katnat Corporate Affairs jong ko sarkar India ka ong ba ka Serious Fraud Investigation Office kata ka SFIO kala yo kem yo utai unong penyaj ye kita ki company bian udot se nim kasi udot se udan ha ka board jong ka Jillian India Limited bat lapau sai kedar badai mau uba penyaj ye ki kambean da ka bapeni ye bun ki company ki badan jinge dai bat ka China ki batri kam hapo ri India Menteri Rambak kari Narendra Modi hingga seni ulepan kan mau ia kejengkeren besakan mau jong Swami Vivekananda kebaula keren ha Chicago house nam kat pras pak handai pulai lembaga Twitter Modi ulaong ba kejengkeren Swami Vivekananda kalapan pau ia kalariti bat ikejinglong batenrai ha kiriti ki store jong kari India Modi ulaong badai haka khatwei trik jung nailo jong usnam khat praspak handai pulai ba Swami Vivekananda ula ai ke jingkren ha Chicago ka bansa kan mau ya ka result jong ka Examen Joint Entrance Examination JEE Advance arajar arpuar lapen bena ha ka ba ya ka kedan ka ba kli do na baro
layo do RK Shishir bat ka Tanishka Kabra kalayo ya ka kedan ka bahakli do nakathop ki kinthai menta usnan ki candidate blayo jing job ha ka examen JEE advance ki don 20,000 news pak khat arngot baro bat na pedeng kini 100,000 sans pak khat remote ki de ki kinthai kadi ko khubor kawan sapina ka Orange Radio Shillong Guru Shibanta ka jing rakhi dap new pusan snem ka jing yo lai lui kiri India ka kangun kinong put nong tem ki balatip ka brass and jazz band jong ki sipai BSF Meghalaya ki lapen bernya da ki surput surtem ki jong ki ha ka school secondary Muktapur ka badan ha khaput India bat Bangladesh ha West Giant Hills District Meghalaya kani ka kangun kinong put nong tem jong ka sipai BSF ka lapen sngau ya bun tali ki sur ri bat kilapan bernya bat kata ega jing sngau jong ki pat ba nong sngap da ka jing sngau I jala ka jong kari hakni kelempong palak lai spangut ki brio na ki shnong ki badan hakapon kilawan ban sngap igi sur na ka kunhon brass and jazz band jong ki sipai ya dari katnat sipai BSF ka penlong ya ka bakum kani kelempong hakeling ki jaka ban rakhi ya ka azadi ka Amrit Mahotsav da ka jing mu ban pen priang jing tet bat penki ya ka mensin I ri hapdeng ki pat ba Meghalaya salai mut kibri kila yo thamai ke jingpang COVID-19 nim kesni bat menta baro ki berang dan hapdeng ni ke jingpang ha ke jela ki dan nyopu armut khan rimut ki pat kinong pang COVID kila kot nyo an nim kesni ke bela kenti we ke jingkhen jong baro ki bela kot na ke jingpang COVID Meghalaya syaka khandai pusa hajar praspa nyopu mut bat kat hidup menta baro ki bela khlak no nak ni ke jingpang ha ke jela kilong sia jan rius pak khat khandai ngut hakoi pat kaliang hari India ki bagyo thamai ki jingpang COVID nim kasni ki don san hajar nyopun ringut kabala kanti ki jingkhen jong baro ki bala sakta na kan ki jingpang hakari saka sauklur saupu saulak khandai pusan hajar lais pa san pukundai ngut menta ki nong pang COVID ki bedang don hapedeng ki jingpang hari India ki don baro saupu nyu hajar khandai spa saupu san ngut Layatu ka kubor na katanat ka kot kaya jong ka sarkar India. Kari India ka hidup menta kala dep ban ai ars ba khatsan klur tli ki tika COVID hakari. Menteri katanat ka kot kaya jong ka sarkar India Mansukh Mandavia lemba ka Twitter ulong ba yawu mongjam bathamai jong kari kala la ban kunjo lemba ka jan bhagidari bat ulong ru baka jing ai tika COVID ka bahe tam ha ka pathe kabala la ban le da kari India kala nang kiu irat man la kasni hapo ka jing lam jong menteri rang ba du kari Narendra Modi haswa bangin pinkut ya ka khubor kimat bakong san sa sisien pat ya soy sa skular MOU kari India bat ka Gulf Cooperation Council bani tre lang ha ka jing te lakam ya ki jing long jing man ki bakta ya ka than bat ha ka pathe na pedeng kin rimut ki koidi ki bala light pet na Juai District Jail ha kasi sajan saungot ki sa bom ya ba ki pat ba sa kem no unong yelam jong ki company bean ki bedan jing day ber ke China ki betre kam na po kari India bat rakhi katnat sipai BSF Meghalaya ya ki jing dap nupsan snem ko jing yo light lui kari da ki sur ri ha ki jaka khaput kat tu ni ko khubor lakot kablawan sapina ko All India Radio Shillong